Unai lam ke kongres ubah PNCM laong bakum mudkhot jang kayeng usngau kenja habalai ngot kit khot kayeng kilami no hindrai umla ban le kabadon ka menta kalong ban hap tri shitom ban penklai ni ke parti ha barok kiliang ulong ba hak ni ke por bawan ke jing ya ke parti don kam yo presiden pan pai din biang ban khmi bnya bat kam don kam kata ke jingmut jing perkat ban penhap syuki presiden jongka MPCC ya kata wi haka jing yo ijungnya khamtam ka por ka bakum kani ka borong very crisis tilada nang ya step down no so president katari kanang mi bon ki ke ten rei ngasu ba yamenta kalong ba i president ka gidu badan kami ukalong ban revisit ban riluk ban phaidin biang ye ki ke barok khoi ki jingjia bat ban ra ikar kom phak thamai na ka banta ka lawi da alut ki mi ying no tarut da ka ba ya be dang kenja de kam tam lei ban mi laingut ki badai ki para ki men ki jonga ki kata ngi kenjai tang bangi mali nomor ba ngatrai kira perkat bahan na barok kiliang ngam don iban komen lagi de jongki tang batang gawe kalong ba na kaliang jogi haban president bat president balagom lukum no baga parti kan nang ya pik ong ba de benweng no ne pipi pidan ang dawa ba de benweng no presiden nomor 5 sudan ba midut ki imot ya ru ya kata ngam don ki ban komen nomor ba presiden menin ladep clarify glabu jingkli na kaliang ki babun ki media hoi ke jing sisha khadar ngut shwa kimi sasan ngut kimi salai ngut kimi hoi ki nang ta plus bagi MDC de ya kata ngam don ni mar presiden jungi ula pensyai di tanggawi kalong kane ba kabaran kami ngi kalong ba idon kam mani trilang nomor gidon laga jong jinglong de jim kadon kami mut ban head party ne ban penhap presiden ne ban ya yu di kadon kam ban collectively